Ka jingïakynad kaba la mih bunsien ha khappud naduh ba ka Sheikh Hasina ka la ïeh noh kam Myntri Rangbah bad ka la mih noh na ka ri Bangladesh ha kaba sdang jong u Nailar mynshem snem. Ka jingpyrshang jong ki khar Bangladesh ban wan rung tuh sha India ka la nang jur, la pynjur ruh ïa ka jingpeitngor ban ïada ïa ka jingpyrshang ban wan rung tuh bad la pynleit jingmut kyrpang ha ki jaka khappud bym don kper sainar shiah. Ki nongshong shnong na Bangladesh ki la pyrshang ban thombor ïa ki shipai khappud BSF hadien ba ki BSF ki la khanglad ïa ki ban rung tuh ha ki jaka ki bym don kper ban ïada ha khappud. Ha kane ka jingwan leh mushlia tang ban ryngkang pud na Bangladesh sha India, ki la tyngkhuh bad ki shipai BSF, kumta ki BSF ki khlem ailad satia ïa kino kino ki khar Bangladesh. Ha kaba kut ki BSF ki la ïakhun ïa ka jingeh da la ka kti kaba khlaiñ. Katei ka jingjia ka la jia mynnin ka sngi nyngkong, 26 tarik u Jymmang 2025. Ki nong Bangladesh ki la thmu ban ryngkang pud sha shiliang jong ka thaiñ khappud ha Dangarhat, kaba hap ha Cooch Behar jong ka jylla West Bengal. La ïathuh ba ha kane ka sngi uwei na u briew uba dei u nong Bangladesh u la pyrshang ban wan rung tuh sha India lyngba ki jaka kiba la shna da ki barbed wire lane lah ban ong ba ki dei ki sainar shiah. Ki BSF ki la khanglad ïa u, hadien ba la khanglad, puk bitar lep ki nongshong shnong kiba dei ki nong Bangladesh kiba sah ha khappud ki la ïa mih katto katne ban ai ding ha kane ka jingïakynad. Ki don ki katto katne kiba la wanrah da ki ding lyngkhot ban pynpaw ba ki thmu beit lada jia kumno kumno kan poi beit sha u pud jong ka jingïaleh. Ki BSF ki la leh la ka jong ka kamram ban ym ailad satia ïa kine ki seiñpuh ban wan rung kyrthep sha ri India. Ka jingpyrshang jong ki khar Bangladesh ban wan buhai shnong sha India ka la nang jur. La pynjur shuh shuh ïa ka jingpeitngor ban ïada na ka jingpyrshang ban wan rung tuh. La pynleit jingmut kyrpang ruh ha ki jaka khappud bym don kper nar. Kham mynshuwa eh ha kaba ki BSF ki la pyrshang ban buh kper nar na ha ki katto katne kiba khlem don ka kper nar. La ïohi ba ki shipai Border Guard Bangladesh ki la khanglad pynban. Ka India ka la ai ka khubor kaba tyngeh ïa ka Bangladesh ha kaba ïadei bad kane. Kum ban shu pynkynmaw ba ha u Kyllalyngkot mynta u snem ki khar Bangladesh na shiliang khappud ki la wan sha Sukdevpur ha Baishnav Nagar, Malda bad ki la pom ïa ki mar rep, ki dieng ki siej. Ki nongshong shnong ki la pyrshah ïa kane pynban ha katei ka por la kawang bom bad ki maw ïa ki shipai BSF na shiliang khappud. Lah ban bynrap shisyndon, ka India ka la dei kawei na ka ri ka bym shym la kwah ïa kano kano ka jingïaumsnam. Katba kiwei kiwei de ki la kwah ban ïakawang, ban ïakynshuid bad ruh ban poi sha ka jingïaumsnam. যে চেষ্টা, তারই ভিডিও কিন্তু ভাইরাল। সেই ভাইরাল ভিডিও আপনাদের দেখাবো। ভিডিও না করলে হয়।